laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga jisu ya ro ya utrai ko himen ko para ba i ha utrai jisu Christ ai ka donu ba kuit tam jonga jisu kanang kerku ia pi kanang kedup ia pi kanang pen khoi pen khia ia pi ha ka bang ngidang le riu bele ia ka donor ba kuit tam jonga jisu ha ga ne gasni ngako ban puson rangkat bat pi ba ka donor jonga jisu kalong ka ba khloi ban ma ka donor jonga jisu Christ kalong ka ba khloi ban ma ban pen chai shushu ia ka ni ngan yalam ia pi sya ka gospel jonga Lukas ka ba arpo lai po sao a gospel jonga Lukas arpo lai po sao a ujisu ula ong kopa tomapieki kimtip yakaba kile kopa tomapieki kimtip yakaba kile ujisu ukinno yakane ka kantin bat kane ka jingduai halor ka dempana hapadeng ka jingshitom ka bajur om shimla ban penki wat ya ki simbriati janguru kadba uladon halor ka dempana baru ke beri saudong jangu kidang reki bain light no ya ke kemi jangu pat kato kat nongot ki kende rengkat badu ya anis bakui baru ki wei pat rengkat bad ki sipai kidang keren bain ya jisu don bon ke beri kila keren bain ya mela penim ya ki wei menda penim yala de bad kila stangban keren tunum percaya Yesus kila kenyam percaya Yesus wat ia ki arngot ki dekai ki badan saudong bara arliang jungu wei udang keren kelam sange kitin si how Yesus hapadeng kita ki jingyale baro hapadeng kita ki kitin ke basinyu ka bakran percaya hapadeng ki jingtim hapadeng ki jingpang ka bajur jingshitam ka bajur jinglengam mensiam ujisu ulaparta ha ublay upa kopa tomapiaki kimtip iyakiba kile kasuk yang ko himmen ko para bankaran iktin ya ro ya kiwe haba baro ke jingja ha ka jingim jongi kadang yaid bait yaid rendi kalam kino ke jingtu kasuk manong ongis no kumen na marbar ke beri saudang jongi ki lebha yangi Henry kalong ka ba yangi ban id haba id ya ki beriu haba baro ki ba saudang jongi ki kain yangi kum nong shud ki kran tat burom yangi ki kran dain yangi kim kain kordoshu yangi kum uberiu hakata kapor ngille kum no haba baro ki beriu ki parta saudong jongi bangi long ki beriu basniu warlarang is no tu hapo jongi ngim shimla le eye ni long bashidam mensiam hendringin don la shuban penshayeki om don non snapshu om don ki basnawlem iya ka jing lui jongi iya ka jing shidam mensiam jongi iya ka jing long kalempop jongi baru ki keren tang kawe ketin ba une ulong go basini kane kalong ka basini habang impat wat moduru iya ka jing siniu ha ka donu ha ka ta ka porngin snau kum no de ya kane ka jing long ka ba ujisu ya kandu
us ngau tu syai kadar hapo jongu ba us syashitam la syasa nar penayawu om namar ka pop jongu namar ka pop jengki ve wad ya kita ki beriu ki bayang hakama jongu ki kerentan burom yawu nakabenda jongkiru usyashitam bad ujisu ulalaban pinmi yakane ka kandin napadeng ke jingshitam bajur napadeng ke jinglinga mensiam de uju ujisu laam koppa balle melaino linda tianga Henry ulalaban tuai ko himmen ko para nakabenda ka jingmap ulaban mapi ki beriu bapenya biya Nishem jinge bonsin haka jingem jongi ban map iya ki bayed batoin jongi bon apnen jongi ni dom ni betari ke brio nakabenda ke jimbakala katin shikandin arkantin kapalong yengi bara nong shun ye ki way ni ashun ye ki way ni jingai na ki way nimju kran shu nakabenda bon snem ngatip don bon ki ingasem kibam treban kran nakabenda bon snem Don gilok kis shongkalat namar ka jimbakala katin kirai bakin shongkalat no ban hikaya no ngamtip mano ban yo jimmendoi haba piyakun paramapi hakaba pelaya menjur banang long kabashit lei badutrai haka sakramen jinkunti kure ne haka jings mai jogi wad haka jingim jogi rinium ro tendangi shaid yakundu kumkane ke jinge kalam ka ba e yengi ban map ya kibriyu kiballe bain yangi kai ka jingle bain chonki lese kim shimla le kumbang ngetrang bakin lese ki kalam karan yid yanga lese ki kalam burom yanga lese kalam penslur yanga nek lese kim shimla yarap yanga habang adang le ekikam ti kidao jungi kabapelong yangi bandam ban betar ban jingai kiwe kilong kidao barit baria Henry ko himmen ko para uji supan udang kadao ban kinno ban krensniu ya baro ke partai uji sula banong kadbang adang yem renggat batpi ngalale tang ye ki kamba bha te bale pat pile gumne yanga uji su don pa bun ki daw ban pengsan yalade Henry haka jaka ban pengsan yalade ulap pediang iya ka jingshitom ulap pediang halor jamu iya ka jingsosi ulakit iya ka jingsosi jongi ulakit ya ke jimpang changi halor changu ba nangta uduai nagabenda ki nongshun koppa tomap ye ki kimtip kae ka daw ni don kam jimmap jisu betai ka daw bang don kam jimmap ka daw bak pidon kam jimmap ka daw ulog jumpi udon kam jimmap ya ka daw kalo jumpi ka don kam jimmap ka daw ki kun jumpi ki don kam jimmap nagabenda ki jimbakala jumpi kalong kimtip ya kaba kile balegi map yaki namar yaki kam chonki kalong kalam ka jing snautu yaka tin bakila kren kalong kalam snautu hadu katno ngasnausi ngasngomong hababe lay shaka jakatre lese officer jompi ula kren tak burom yapi umpat snautu hadu katno pilas ngomong umpat snautu yaka jingkya jongka tin ka baula kren hadu katno ka kata yaka mensiyam jompi lada ulaban snautu num treban kren lese ki nongi kai jom kumgi kina school haba pele lada ki nongi kai jompi kis snautu ka jinglong jomki ingasem ka jingtuk jomki ingasem lese baroshimi pimpatio tia yotia namarupa udang hala baroshimi tebela yotia haka classroom nongi kai kalam das ngautu ya baro ke jingje hayinga sem lese unsa dam unsa betar yapi lese unsa payeng no habar ke kelas lada un nongi kai utip
kane ka kinna ka ba shom tia ha ka classroom kade na marba kampadio tia baro shimit lese kala perlut ya baro shimit habar ka ying na marupa ula domrian ula buai ula beye ki baro shabar ne hala ula yaka jabat ka kami ko himmen ko para bon sin ni dom ni betar ni leben ye ki priu kalam das ngawtu kaye ka daw kilale yengi kumne bon sin ka kami jong ki inka sem ka betar shla ya upa om ngam treshu ban shombad me namar melong ubru basiniu kaye ka daw ka ba pelong ya une ubru balong kumne hatto pila persyang ban ngawtu kumba ujisu ulas ngawtu yengi baro ko himmen ko para habangi persyamban ngawtu iweya iweipa ngingin long ki bakroy ban ma haka Genesis haka kitab Genesis ngidon ga jingchia shapang u Joseph baki himmen ki parajamu ke bala dino yawu sha kinongkai Egypt bad ka jingle jongki kalong ka basiniu Henry ublay ula shimtino yawu Joseph namar ulong ubru ba bha mensiam ba kholoy ban ma badu ublay ula kinti burom yawu ba lemba jongu ya baro shing shisem kelayo jinkarku haba u Joseph u kholoy ban ma ye ki himmen ke para ki balale bain yawu ya ki inga sembaro kawe la yo jinkarku ya baro ka jait benru Israel kilayo ya ke nam ka buram uble unyada yengi ko himmen ko para hapadengi jing jinja hapadengi jing kardo hapadengi jing sausi ladangi koloy ban ma bon ki inga sem jongi ki jat bon ka jinglong riniam jongi kam don jing suk ka jing sign de nama ngim nang shu banong ngam map yepi namar ngas ngautu kade ka jing bam tip jompi ya ka jing snowsi chonga pimpat snowtu hadu katno nga snow mong haba pikaran kumne kinsa ong pleng ngampat poi perkat kala ketap palat ya pikat ne Henry Bonsin ko himmen ko para ngim don ka men siam ban pan ma ngi kelalong ki basarong lesengin ap ya kita kiwe ban man ban ya suk pat tad hadu unda wan ban pan map nganum map shuyo namar ka jinglong jongi namar ka jing sarong jongi ngi kelalong ki briyu ki basniu ngi kelalong ki bri bakang la dia ka jinga ka jingkar ko ka jing seiso ban trikam ha ka inga sem ha ka jingim shibat jongi haba ujisu wala duwai panmap naga benda baro kinong shun jogu ya ke bale bain yawu ka parte kala yopidiang ya ka weipat ka dur ka dar ya ka jim penim ya ka jingsu ya ka bor jongo bale ka trekam halo baro abau jisu la duwai na lor ka depana lada ngi kum gi briu ngi stamban duwai naga benda ki briu ka bale bain yangi kumbale ujisu ngin sa wanra jingkala ngin sa le kampala haki inga sem haka jingim jongi briu haka imlang sala don ki inga sem ki ba sa yashun hapadengi marjan marpa naga benda bonsnem namar kim treshu ban panmap ban duwai naga benda ki briu ko himmen ko para kadbangi dang le yaka jingle riuble yaka donod ba koitam jongu jisu habangala hikaye piminda kasni ka donyo jongo jisu ka dap da ka jingma yakiwe habangi le riubale kani ka jinglong jong ka donyo jongo jisu ka deben pensula yaki habapi duwai pi deben duwai yaki brio baro mangingi don kam ya ka ne ka jingai e jonga jingma pi deben duwai ko jisu pensule ya ka donyo jangaru da ka ju ka jinglong jong ka donyo jame bangandup yo ban maap ya upa ngandup yo ban maap ya kikol ngandup yo ban maap ya kimikipa ngandup yo ban maap ya kalog jonga ngandup yo maap ya ki paranong tray jonga ngandup yo ban maap ya baro ki baya salang badnga bangandup stang ban le kamperla haga jingim jongkiwe kane ka de ban longa jing duwai kad bapi le riu bale ya ka donod ba koitam jongu jisu meinda kasni duai ko jisu pelang ya ka donod jangaru kum ka donod jame ngi duai barabot kae ka bangi duai
Pelong ya kadonut jonga kum kadonut bakaloi ban map ya baro ki bales new yami. Ko himen ko para induai na kabentakan e ka jingahe. Ko jisu beit ngitrang iaka jinglong jame ha kadonut jongiru. Ka jinglong jong kadonut jame. Pelong ya kadonut jongi balong bakaloi ban map wat ya ki bales new palat yangi. Kimtip ya ke bakile yangi. Kindip hadu kat nongis ngosi kotrai pensle yangi daga jing kardor janga jimmap haki inga sem jangi hapadeng shilok shikurim hapadeng ki kun gekti hapadeng ki marjan marpa pensle yaki baro daga bor janga jimmap ublay badan bor baron karku yapi uppa baru kon bado mensiyam bakoy amen.